Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai ka kali Mahindra pick up kala penmi ya katedam kali kabala pendoo hipom ya kasurak batwat ki pulet ka West Garo Hills kila penya seriam ya gani ka jingmi tedam bat ka jing penher ya rocket LVM-3 Chandrayaan. Uni rocket udayu bala penher na ringkau hakini ki khendiat sengi ban poi sha ubenai. Hakini ka video la sakhi bagani ka kali kabala ya lingba ka Tura Civil Hospital kala penmi ya katedam ka ba ishar khai hadu kata hadu ba banya ki we ki kali ru am ikap shu bakin iman. Nakliang ki pulet ka West Garo Hills hakaran san social media. Lapanya seriam yang kini kali ka badan yo registration number ML0 pra B iway lai pra baru rocket LVM-3 Chandrayaan. Ubaday rocket ubadang sudap ban penhersyan dakatanan ISRO. Ki pulet kila ang bahanaw ni rocket uday jong katura baru lahap no hatanat tura. Ki pulet ka West Garo Hills kila thok ru babaro ki badan hapo jong kani ka kali ki khlam ya kandu ya kanu ka jingman saw handai ka sarnot pollution under control kadai ko bam tre kam shu agani ka jinge le kai ktien ki pulet ka West Garo Hills kila thoru bakila set no ya ka kali banlat na ka jing panjabo ya ka mei mariang pat kum joru ya ubenai ha ka jo ka jing tho ki pulet kila karpar ru ya ka Tura Municipal Board ban pendan kam na ka benta ban pentedam ya ka sor Tura banlat ki skan ki perjong.